ngakwa bangan ai hang ni khandiat ya kita ki jing kentho jing kedokti jing bishar jong kita ki nong yalap election hakiran san ba pher kabangan jupet ngaju ibiria ngam ju thot ngapat ngata ngayo i phi ba phiat thot phi ong pet se ulat pen bore ki pat ba pet se ula shutet da kapisa pet se ula kum tam tana ta kidan ba onde pet se tu ba adan le ula shukop kum ta ula shu keren he ating am ula shu kum ta kidan bi lala ki jong kita kijing ya kan tho ngapa de ngade ke bru ba phla ba ngade ke ba kum ka keteng ke jong a hi ba pher ngaju to met te do kata kata ngata to met bangan yo i ba i madu perstun ru apa bi yalap iki election ru ijukran biria ijukran sungutenat ya kita kipat ba dengan ju sungutenat ngaju so i bahaya i namar ba ikran kut mensim ngakan mau ko wi kan tien ni ka bakim kelat syu kipat ba ka ba i ong ni pen biet man ka san snem dikata ka de ka ba ngasut tenat ka ba ngi kibriu ngi pen mi na kanu kanu shintur ka ba ngiyo ban pen rekhe pen kemen ka pen sa jing kan mau ya ban katu ka kentien ka bangi keren pen mong ya no dikade kata ka bang akwa bah bangan keren bahaya iba arden ro namar ba ngayo i bahaya kata ka jing keren jong i nadu ka men sim kaba ikran da kata jing ket khle ikran da ka jing i ya ka jelah baida i ya ka jat ben riu ngada itu shisha ya kata ka jing rahem ka men sim ka jong i ha ka ba ya dei bat kipat ba bat kata ka penlong yang ba larangan ya sya sarkaru ngatip ba onda iladan iba arden ha ka sarkaru ngan salet che iba arden dibat kadai kata ka bangam ju keren to met yano tang balada ya ka ka ba ile ya ka ba im shim la burum yang ti ya kata ru nga hapen i ya kata ka bor ka jonga namar ba nga ru nga kum katemen briu ngada keren ya kanu ngada keren ya ka bangatip kum kita ki balawan ong hakini ki komen la ni ki bala phone yang ki ong bangade ka briu ka ba keren kle biet ngade ka briu ka bala social ya ta ka google ki ong yang bang ya ngasane at keren bet kum ka google ngan yo google na ki nadu ngadang khulung la ju hikai ba pin yo i ba u military julip like henry mangite bon mangilip like kata ka dei ka ba hikai imei jonga yong bala yo ya ka boarding bakarpang nakane kadam de tang u military ba pin sa yo i ba u military julip like mangi lip like baro shishalong kata ka dei ka ba ju hikai imei jonga na du bangadang khulung kamu bakta ka biang jonga ka bangla kan mau bahai ti ka david ban na du bangala sansnem rusnem ter bet kat bangala nang he ka biang jonga ka ba ngadan lut parro kita kisap ki jonga hadu kasap kumno ban thung ki jing thung hadu kumno bangan than jing than hadu kumno ba ngan trai kinu ki kam ki ba ngan draw jing draw hadu ba kita ki hemen jonga ro ki shulingo bakum nungan nang bahapan ri ki khun ki jongaro ki ju ong ya kata ki ong ngim jul amut dur ye ne bi bale biet bahana do dang khna ro kum nu menta inang ri khun kum ne at kata ka de ka ba ngaju hikai ya ki khun ro wana do ki dang khalung ro bakin tip kum no shaphang ka dilla ka jongi bat menta ki ni ki bangalakran ha khani karan san ro ki khun jonga ki de ki bala tip ba namal bak ki de ki thamai ki jong imei dikadai kata ka ba ko aban pensyaya phi bangam jukran hang ne kat kum kading tip na ka google kadai ka bangan pensyaya phi ba kata kading dan ya kata ka wa yam ru kadai ketuk ba jeliu tam kadai ketuk ba ki repair man kane katur ngayo ding start na ki na imei bat kata kading
sya te merau ka dam ro ngayo ana imei de lada ngam dei ba ngayo ana imei kum nungan chutip menta bang sya te merau kum nungin tip menta ba kita ki khar asam ki yo ya kalai Teka deka ta ka ba ngaku aban persyai bahaya phi hang ni ba kita ki rensan ya lap election hi kita ki bangin num ya kadau kti nomor ba kani ka dia kadau kti jongi ka pen I bangim shim yo ban keren ya kini ki mat ki badan kam haka jela ka jongi ban pen sngu sya ki pat ba Hendring sangap bah ba kita ki jingel lap election ki long ba syu kadau bet ba kita ki sarkar ki lalaya lap election syata ki laya thiet pisa kumta ki laya penbor ki pat ba kumta ki lawan ra bos kumta kata kata ka ba sudai tang jing pen ya syurut na takadau maju persya bet ya imadu ngat dengan syuki nyau bet tang katang imadu ba I ken be yang aku kata ka bru pensit dengan semuan hang ni ban pensit ngayar lap ya kanu ka ba kipat ba kim pet menta om bakin susngap ya kita ki jing lecture kipat ba ngakerpat bakin pet ya kanu kamat rekam jong ka sarkar ne ka jong ka opposition kamdai kata ka ba syong khya bangin syu kado bangin syapun pat ba bangin syu penlut ya kita ki jing let jalap election Tika kata ka banga mentahang ne philayo I Pengadang maning kong ngalayo vote bah. Dang lakiu ki point sadu ar million shiteng ki bapet yang ah. Teka mut ladang awan jeng election rom dan kam kan basu philaya tap vote mapi. Menta pade philaya sa asatang si million. Teka mut ngamlong su ban jeng election. Teka deka ne kerensan ka bahatam ban yalap ya ka election. Teka banga kwa ba ngan pensngu syapi ki pat ba pan ba kajing do bor jonga hakane kajing bumpet syu ma phi ki pat ba pan kade kajing do jing mantoi ya phi ki pat ba da phim pet ya ki video ki jonga namar ngade ngajukran nak benta ki nong rap ngajukran nak benta ki ba syakithan nong kandong ki ba ka sarkar kade ka ba bet ka sarkaran batai phi kade ka ba bet ka ba them namar ba kitu ki start IAS ke melak ban kontrol ya kanik sarkar. Kanik sarkar kanu sarkar de perkhat ban matak pisa. Perkhat ba yolit kai abroad damlong sarkar syu mi olet abroad syu. Takadaw kanik sarkar kadi ka babet bathem kadi ka balawan ra ning kong ya kituki dawai penyap khanyang ki bala penyap lut hadu ikidok ha Naman nakajing tuit kituki bi jong kituki pesticides ki let ka hadu ha ki penthor ka ba manta pen num kham yo ikot chu ya ka tu kajing ton kido share kido thali dada dai ke sarkar ka ba pendu kita ngila erus pa ang shulet hang nung penthor su khat tu do thali kita ki share kita ki shal mai su khat da ka kho yan dai ka ni sarkar be kabala penyap dut da kajing wan ra da kita wai penyap khanyang kita ki pesticides bat kade kata ka baka sarkar kam ju hikai ban penroy ya kisim kajing don bun kisim ru kade ka pen do bor ya ki khanyang kisim ru ki ba bun bah ki priu ki bu utu jing rem sim ki ong bakan tiang kasim tien rei kada don pat kata kajing basa ya kisim ru namar na kajing do no ya ki khlau kisim ki do ya kita ki jing bam pat sakala bun ki khanyang ki bawan boy ha ki jing thung jing tap nang takani ka sarkar kadi ka babet amdai tang kawai ru ndai tang kawai sarkar ngan ong par khata ka sarkar ka babet ka hikai banon pom kiting ba sathe sa buhai bangla I pom kiting ba ding ba pentung de strawberry ba bam yang sim ni tong sim yang sim rum don kada kita ka ba ngaku ban percaya hang ni bak sarkar kadi ka babet nang tapan ka hikai susu bade banon thung sedok sensar bade unyut khalau bala bamdut bala pendu lut hadu iki wa ru bala pen terkhong lut e kamariang kataru de sarkar be
Dikata kadai ka bala dak sarkar ka ong banga keren to metru. Kalau yang bangan hikai na mga de ka priu ba syampang ka mga don ya ka estate ka mga jurep juriang ka bana du jinong khalung jongang ibam khawla jong mentala aduk dan penthor syu na marba kat kum ka juk ka bangi hapan pensiong skul ki khun ni da de da ki yang da ki sam da ki jaka ki puta ban pensiong skul da lawan ki khun dan penthor syu kadai kata ka mga kwa ban pensyai ba ka jing penlut thane ki khun sya ki skul ngan ai men sem hang ne ya kita ki pat ba ai bela pensiong skul ki khun sab ei baka jing puli matak lahir lut la du e ka kam ka jam ni du e ka jing start jing syampang ka baya dai bat kamariang ka jongi ni lahir ka jing puli ni her hadu ka akor ka buram na marba ka bit ka sarkar bat kini kimat ki bangaya dai bat kata ka jing bit ka sarkar ngakwa ban pensyai hang ni ba ngakwa ban keren bahaya kini kimat ki ba ka sarkar ka duna hang nu bat ngan sa ai pat sakawai ki episode ka ba ka sarkar ka ba start tampat kala le bun ba kita kikam ki ba kiwai ru ki sarkar tangkani tamba kini ki sarkar ki jule betu ki jule asap ki jutrei bore ki du bore la die ki yo atang san senem ki la hablet pat phalang no orang dan na chuki sarkar ki phongsut dala kut tu katam bade ki la du bor ki la le trei kat bayo kadai kata ka jing du bor ka jongki namar bakim ju pensyaya ki pat ba tikani ka sarkar ba mantapat ka ba start ka khlai lut penbet malang san senem ru thu hong bat nang ta ka yo bor kadai kata ka ba ngakwa ban pensyaya ka ki episode ka ai kata ka jing start jong ka sarkar pat kani kadai ki episode tang ka jing bet ka sarkar ba ki la du kam du jam ber khat ki pat ba jong ka jela ba ka jing bet ki sarkar itang kata khoble shibun ya phi ki basngap ya kini ki video ki jonga ki ba mantan keren bet thek tang ki mat kum no ba ngan yo byang ya kita ki point ngan yo byang shibun kini ki basngap ya kini ki video ki jonga khanang kan nong ka jing man to ya phi baro om dei ba yo manga ngam dan kam pisa facebook ngam dan kam pisa youtube ngam dan kam pisa jong phi ki pat ba ngad dan kam tang bangan ai ka ai ka bangan dan ya phi kata kadai ka ba ni ki priu ni kerku iwe kata kadai ka ba kordor ha ka jing em ka jonga khoble shibun